Kine ki dei ki mok kiba la pyndonkam hapoh ka temple jong ki Jiw, haba ki pyndep ïa ka jingleh niam ha kaba kñia. Bad lyngba jong kine ki mok ki pdiang ïa ka snam na ki mrad, bad ki sa ïa pass na uwei u Lebi sha uwei pat haduh ba kan da poi ha ka kti jong u lyngdoh, ka ban pdiang ïa kine ka snam hapoh kine ki mok bad ban sa theh ïa ki ha ka duwan jong U Trai. Ha ka jingpynkhreh ki jong ki ban tei pat ïa ka temple jong U Trai, ki Jiw ki la ïalum paidbah ban ai jinghikai paidbah ban pynsngewthuh ïa ka jingdonkam ban tei biang ïa ka temple ka jong U Trai. Bad ym tang kata, hynrei ki la khot ruh ïa ki Lebi, ïa ki lyngdoh, bad la ai jinghikai ïa ki kumno ban pyndonkam ïa ki jaiñ Lebi, kumno ban pyndonkam ïa ki jaiñ lyngdoh, kumno ban phong ïa ki, kumno ban bat ïa kine ki mok, kumno ban pdiang ïa ka snam jong ki na ki mrad bad sa ïa pass na iwei sha iwei pat haduh ba kan da poi ha ka duwan. Bad haba ki leh ïa kane, ki hap ban leh stet bha, namar ba kam bit ba kine ki mok, ki snam kiba don ha kine ki mok kan sa sangeh wat tang shipor ruh. Kumta ki hap ban leh stet ha kaban ïa pass iwei na iwei pat. Kumba phi ïohi, ka snam kaba ki pdiang na ki mrad la pass stet bha. Bad haba u lyngdoh u la dep ban theh ïa ka snam hapoh ka duwan, u pass biang ïa ka mok kaba thylli, bad ïa kane ruh ki hap ban leh stet bha. Bad kane ka dei ka jingleh niam ha kaba ki pyndep ïa ka jingkñia ha ka duwan jong U Trai. Bad kumba phi ïohi ba ki khun barit jong kine ki lyngdoh kiba dei ki shynrang, ki wan ban peit nuksa na ki kpa jong ki, khnang ba kin ïoh jinghikai. Ynda haba ki la heh la san, haba ki la dei ka por ban shimti ïa ka kam na ki kpa jong ki, khnang ba ki ruh kin nang ban leh ïa ka kam ban pyndep niam hapoh ka temple. Haba la dep ban leh ïa ki kam niam, ki wan ban sait kjat, ban pynkhuid ïa lade kumba phi ïohi hangne. Kane ka dei ka temple kaba sah na ka jingpynjot jong ka hima Rom ha ki snem 70 AD. Bad ki Sanhedrin jong ki Jiw ki la rai da kawei ka jingmut ban tei thymmai pat ïa ka ïing ba kyntang jong U Trai ha kane ka jaka. Bad la ong haba ki ïa kren ban pynmih pisa shaphang ban tei pat ïa kane ka temple, tang hapoh 60 sngi ki la lah ban pynmih haduh 75 lak tyngka. Bad kane ka dei ka blueprint kaba ka dur jong ka temple kaba thymmai kaba kin sa tei. Kaei kaban jia hadien ba ki la ïoh ban tei ka temple ngim tip. Hynrei kumba ong ka ktien jong U Trai ha u Amos, ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 11, U Trai u ong: Ka sngi ka la poi haba ngan pynïeng pat ïa ka hima u David, kaba long kum ka ïing kaba khyllem ha ki jingjot. Ngan shna pynbha ïa ki kynroh jong ka, bad ngan pynïeng pat ïa ka, bad ngan pynlong ïa ka kumba ka ju long mynshuwa. Haba phai pat sha ngi, kane ka dei ka ïa jong U Trai, ka ïa jong ka jingaiei, ha kaba U Trai u ailad ïa ngi ba ngin pynkhreh ïa lade ban tei thymmai ïa ka temple ka jong u hapoh jong ngi. Namar ka met ka jong ngi ka dei ka temple jong U Trai. Bad kane ka dei ka ïa kaba U Blei u ailad ïa ngi sa shisien pat ban tei thymmai ïa ka temple ka jong u kaba don hapoh jong ngi. Khnang haba un wan ban ïakynduh ïa ngi, un wan ban shaw ïa ngi, ngin ïoh ban talem bad u, bad ngin ïeng ha khmat jong u khlem jingrem. Ka jingkhot ïa ngi baroh ki paralok, ki para bangeit ha U Trai Jisu ka long, to ngin pynkhreh ban tei thymmai, ban shna thymmai ïa ki kynroh kiba pait ba pra ha ka jingim ka jong ngi. khnang ba ngin ïoh bynta lang, khnang ba ki kynroh kiba la pra, kiba u Soitan u la ïoh ban pynpra, kin ïeng pat, bad ngin long kum ba mynshuwa, kumba U Blei u la thmu ïa ngi ban long, ba ngin long ka templ na ka bynta ka jong u. Amen.